kublai fi baro manhaka kata yo baladep sku try baladep ilio skeu chapang bo jisu open jai ya ke eryong pat ke eryong ke im jongi ka wen preng jongki ke jing pang jing hitam mentakas ni kublai ko apan kren preng jongi iwe biwe daga ba pen ken mau baladangi don ke jing yai ke jing yai ka bala pan pangkoi yangi teka phang ka bang ya tai matakas ni na gospel kat ku Markus kal nang basan ka khot ka ba ar phu we hindu sa phu lai bat ka idan artli ki ai haka jinglong bril jungi ki bangi mkwa ba yomat kata de ke jingyap bat ka jingpang handrei yin amla ban lai akine ni sai kan du ka jingpang ka jing hitam ban job ya kadi nama kata idan kam ya unang penkia baru nong penkia udi balong utrai Yesus Kristus yin samat ya ka jingyap te komta idan kam ya unang penim baru unang penim da ka benta jogi udai utrai Yesus Kristus papai jong blai abang ikren syapang ka jingpang ka jing hitam ka jingpang ka don lai benta kajingpang ha kamet kapat ha kajingmut juperkat bat ha kaben sem tin parang ki ong body mind and soul idon kam ya kajingpen khia ya kindelai teli banda pedeng kindelai teli kajing koi bakin jaben sem kalong ka ba kham karpang bat ka ba kham kordor ban ya kine ki wai pat oi gidon kam ka jing pengkhia ya ka met ka phat gidon kam ka jing pengkhia ya ka jing mut je perkhat andai ka ba kham kong san ka long gidon kam ban yo ka jing koi ha ka liang ba kan jam sep te ka ne ka por tangi perkhat pangi puson pangi ngap akting ka jong blai ha ka dokor kom in yo ene ka jing koi ba kan jam sep tangi phai menta ki ai ki daw ki la pelong yangi bangi yo ya ka jingpang ka jing hitam ki scientist ki ong ba ki don lai tali ki dawa kong san ki ba pelong yangi bangi yo ya ka jingpang ka jing hitam ka baning kong ka de ka jingbam ka ba ar ka de ka bangi di bat ka balai ka de kel er ka bangi ring bersim kumju ha ka jing im bersim ru idon kam ya ki di lai tali pa ka bersim jungi kan yo jing koi idan ka kam ka jingbam ba kan jaman sem ba kata ka jingbam ka dei ka Eucharist ba khoi idan kam ka bandi Jesu ong ngalong ka trong ka jing im bat ka bala idan kam ya men sem trong ka jing im baru ta de men sem ba khoi kini ki lai teli ki wara yangi pangila ba yele persya ya kan de ka jingpang ka jing hitam ka bangi don hangi iwe biwe tementa ya ka jingbatai ha kamat ka baning kong ka bade syapang nambar bakat ar uneu nambar bakat ar ulang nambar ubakar pang adu kata-kata bila berong nambar ubadan bok ha ka jing im jongi ngi im barok sistem khat ar teligi benai kini khat ar lagi benai ki pelong ya ke sistem khat ar men mit at khat ar men ski ar musaw kan ta ka ski habau jisu la sang ya ka balang hapedang ki khat ar ngot ki sentram khat ar ngot ka yang ru nakabanta ki khat ar jai nakajai Israel mantakas nginane gospel in shem ba ka khunjo jairus ka bapang sitom jurba ka don tang kerta ka bakhat ar perka jong ka jing sitom ka bajur hadu kata-kata ka don hatu bir jong ka jing yap patsa ka wi par ka riu kan thei ba mi snam
Kadang kon thai kami senam lakum ba khat arsnem ai. Kalau lek keleng jaka ban sak sumar rai kam sem lakoi. Hangne iyo art ligi duksa. Ka khuru chairos ka bakhat arsnem karta kala sip tomjur mla ban sumar ya ka bat ka kan thai ka babi senam kum bakhat arsnem om jam don nong pengkoi naga benta at pengkoi ya ka. Tekane kadai ka bangi hapuson kumdo kadai ka leja naga benta kini ki arngot ki kentai ki badan ka wei kadai kan arsnem karta khum jairas bat ka wei bade ka riu kentai ka babi snam kan arsnem lenter klem la ban pengkoi ya ka. Usaira surang ba sinakok ulawan barhabau lio i ya ujisu uladam kruk bagi kejat jeng udakar pat yo ka khunrit jonga ka pangjur wan se ban bu ya kiti jomi halor jongka ba kandup koj pat im ujisu ulare rengkat pat hapdeng kajing pangjur jaka khun jeng ubalatip bahasa pangjur ujisu ulali sau jisu ban karpat sau jisu da ka bensim juga jing skurit da ka jing karben ka baskem da ka jing shania ka baskem ulawan sau alese an mangiru yo kiju kijing kijing jenjar kijing pang kijing sitom bahai bangi poi hakane ka kutlat kubni bor-bor ngi phai sau jisu lese Ladangi biok kum bini kijing pang di sitong yin om jan sau jisu. Bat habangi yok kum bini kijing pang di sitong i phai sau jisu. Baka tinjung play yang nega pengken mau ba bangi don haka kutlat ublay umju ino yangi. Hangne ka tinjung play ka kren ba u jisu ulalay rengkat bat upai ba. Mangiru hagajia dei jongi baru jisu kawengi don kamban tip ublei dalai leiru un om ino yangi habangi don hakum gana ka khep ujisu uyai don bor rengkat batgi kaspa kamla ban pengkoi yangi ke ka bangi syam kat kabalapang misnam khat arsnem lenter kalau persang balik wat dawai keleng kalau pelut ya kaspa ka peu jongka kalau persang berpelut ya kaspa ka peu jongka nak benta banyo jengkoi hanrei kam chem lakoi hanrei tinjo blai ka ong kalio sneu syafang jisu kumta kalau but yo nadin nili wat keleng ki doktor ki bastar ki basempang na Guwahati na Velur na Delhi, na Bombay, panagi wewegi Jakah, nagi hospital ba paunam jangka percaya. Kenang banyo ya ke jingkoi. Nila pelut ya kaspa ka hajar jungi, ada ka bakadu im syam lakoi. Pada bangi ladon haka kutlat, ikan mau ya jisu. Pai jong blay, kene gaji kendu haka kutlat, kapelong ya kene keriu kentei. Bahkan syam sisa yang kata kajingai ke bajanai. Baka syam ba umdalat dakung wei. Dei tang lang baka jingai pas kem jonga. Hau trai Yesus Kristus na sayo jingkot. Mangiri wei pi wei ke jing iblis tan jongi endangi lapoi hakane kutlat. Hangdangi sawat ya blei ke jing im jongi. Isawat yu nong pengkia ubade utrai Yesus Kristus. Kane ke jing pi jongi. Haka jaka bagi wat chua yau blei ke jing im jongi pan keli pertheu nang no ki doktor haka no ke jaka enon kam ban sim dawai bagi jing koj bangi ban ile wat chua ki doktor ibu doktor hakmat bad yau blei syadin haka ke jing hikai ban takaski ka hikai yangi bagi don kam ban wat ningkong yau blei khangta in sayo jing koj hoi haka de jing hikai mata kasngi
kam dabut yang iwe piwe ngin sungai hau blei kalabiang dan apa yang jungi bawah hikai bakla kata kaji hikai kalong habangi pang ngisitom ngim don kam bandi dawai ngidon kam ban sungai hau blei bat ngelayo jingkot ngidon kam ban tip pakadon ko kaji hikai bau jisu hikai kawai ke kantin jung u ko ba angkum ni syarai bat duai ngidon kam ban duai ban shani aka jinge jungi hau blei bagi don kamru ya kadawai haka jing im jungi te kumta yu i ke negeri kon thei haka ta jinge was kem joka ong ni kintin kum ni ladang yok ta ya ka jan kup jong u kala ong haladi nan koi haka jinge joka negeri kon thei katip bakal ngapa sitam adu kata-kata banyak ta jauh jisu hari ka dong jingai pada ada kayak tak tang ya ka pemyang jan jauh jisu kan sakoi kat ni ka jing krau jong ka jingai jong ka negeri kun thei ko pai jong blei mangi iwai piwei ni perkhat pau blei u bangi mane pau trai Yesus Kristus bangi imane ulong utau blei bangi semjing jar banyak kendo kumbangi semjing jar banyak kendo ya giru he riuhan kumbangi semjing jar banyak kendo ya ki prime minister ya ki chief minister ni berkat bakat no tam le yo blei kam long basuk banyak kendo hakada gaji kai mata kaski gi jam ba kalok mar kompong om don jing e ya utra jisu banyak kendo utra Yesus Kristus uwan hakar kom ba pher Baik ka bor jong tra Yesus Kristus ka tuit lambang ka ka jain lambang ka ka jain mo u phong lambang ka ka jain jong u ka ne gari kun thei ka yo jing koi ka bor jing ta ka de ka bor jong ka jing yi haba ka ne gari kun thei ka lakta ya ka jain jong Yesu hang tau la ong mano bakta ya nga pat kisan ran gi ong kat nu pai ba kumno bela bas ko thu kumno ngila ban ithu ru mano bakta ya me remai san ong ni kintin kene kan thei ka dong ka jing skau haka bakal yo jing koi ka ka bor jing koi haka jing ngai jungi ka bor jing koi ka bapan koi yangi ka dawai ba ka de ka jing yi ka de ka kitin kta ada mangi kita ya no mar sing kita hangta kalapur kata ka jing i lagi kendu ki pralok jungi ya ai khoble ya ki hangta ngis nguthu hangta kalap deng ka jing ade jungi haba mangi yokta yo tra Yesus Kristus ka jing i jung tra Yesus Kristus kalatu jangi par Yesus Kristus ulas nguthu ya kata kaji ada jong ubat ni hang ne kadong kaji sutu kaji ada gi digi ar kane kari kun thai ka sutu ya kaji ye jong Yesu par Yesu ru sutu sepang kaji ye jong ne kari kun thai de kata ka pa kong santam ka bal pelong ne kari kun thai ban yo jing koi ko pai jong blei ha kaji im Kristan jongi ladangi kwa ban yo jing koi ka pa kong san ba kalong bagi don kam banyo e ka jing ye bon na preng jongi ngi pang si tong naka daw na marbelay ngi isi e ki wei bangi mlaban map e ki ka wei ni ki daw tarai ka bangi mlaban yo jing koi ka de ka daw na mar bangi mlaban map e ki wei ladangi laban map e ki wei hang tang gi sala ban koi Jisu par lo ong haka ko khun ka jing ye jong phi ka lapan koi e phi khi lệ suk lệ xanh và cho coi nó phải cái baca hang ta cái này cái con thề cái là phá luật cái cái baro hang này cái thu cái này cái đây cái sacrament cho cái jing cái là cái một là đa mangi i phai show blay là đa mangi qua bên yo cái jing coi cái basi sha và cái jing coi cái basi sha hang này cái ba theo cái đây sẽ phang cái jing coi men sim jing koi pa kan jam sim idon kam barbar ban lei
chaka senduk jing pla pan pediang ya ka sakramen jaga jing pla pop pan pediang ya ka sakramen jing penyasup ha pediang jogi padu play padang ta ni sayo ya ka jing map pad ni sakoi ka jing yap kam day pan penting yang ni cái cái bang xem các bao Giêsu đã phân coi mà orang yakin bahkan ai kan thai bi Islam kembali ojeng coi hang tau pai ba lawan chau Giêsu bao Giêsu là ngeu cho phang cái penting pai ba mangi habangi pang ni sitam mangi habangi dan hakut lat bar di dap da jing lang a man sem pat ngi te ngi we pi we yo bangi yap Abau Giêsu yo i cha phang ta ka jing khi win ulong ni kan tin balai kat ne ka jing khi win balai phi yap mangi ha ka jing im jogi ha ka pathai ha ba kan du ya ka ni ka jing kurmar ka jing khi win ya ka jing kan Gibril kham tam ha ka jing jaman ta na ka jing pang khlan COVID-19 ngau sipun ki ba penting pen smith ya ka jing im jogi we pi we idap da ka jing kurmar jing mot idap da kajing kuslai men sem bo Giêsu ong balai kat ni kajing khi win balai phi ayam ka khna kam syam yap ka suyo thia ba ta ka por Giêsu lalai chane khna bo do ong ni kin tin kum ne Talitha ko ka pamut ko hep khi joy cái này cần tin dùng play cái đi cần tin cái babi đầu Giêsu thì cái cần tin ba yếm nama kata kadau yau Giêsu gi khot unong pen yếm pada khana ka bakal arsnem karta kala khichoj bakla sedang panyai saudong cuma mau Giêsu leno orang ni cần tin ai kan bam kan di rai endau Giêsu kaya balai no nang cha wala tha eki pakin ai haka ya ka jing bam pai jung blai mangi riwai pi wai enda mangi nila don hatmir jo ka jing yap im don kam shu eki im don kam shu ka spa ka phel im don kam shu ka jing don jing em bagi don kam stang ka jing bam om dei ka jing bam ya ka do om dei ka jing bam ki bangi bam na ka banta ba presngo bha ya ka pet Handrai idan kam ga wei ka jing bam ba koror tam pakata ka jing bam dei kan jam sem yo i haga dustur khasi jongi haba don ki bahing hasem jongi ki bala khlat no ki bahing hasem jongi ki pangkhre ban ai ya ki kapisa ka ksiar ka rupa ka radio ka television ka kali ki jing don jing em baro na ka banta dum bala khlat no baka jimbot bakon san kalong pan pawe ka jing skau iye ka bakrao rei kine barok jing skau iye jogi nakabanta nong yap kimla ban yarap eru em kimla ban poi se eru em katu kali ki bangla tep pertu nong yap kamla ban poi usha beneng katu ko pisa umla ban ra watang sitengka katu ko radio umla ban ngap se beneng pat ki jaka ki puta ka ba udon umla ban kitlang Handrai ke ka bakham skau tan na thang ne Giêsu hi kai yang i cha phang wi ki pangkhre ha ka jing im jungi hat ber ka jing yap idan kam pangkhre ya ka sakramen jong ka jing pensle e ki bapang ka sakramen jing pensle e ki bapang kalong ka bakong san pha bo ka balang nama kata habadan bapang masitong hat ber ka jing yap bor ngi khot ikiling do soblei ban ayah dega sakramen mau Giêsu labu kenang ya dega sakramen pada dega sakramen kamanya lam yangi ban poi sha beneng bad hang tangi ong bagi yo ka jingkoi ba kan jam sem hang tangi aban ong ang Giêsu udah doktor ba krau tam ula ban pengkoi yangi met bad man sem de belut pore ka spa ka pheu jana ka perthei rega baning kong mereka bakong san kalong togin phai barbor sha Giêsu udah nong pen koi Giêsu udah nong pen im nakabanta jongi iwe piwe enyero Yesus Kristus.